ban nang ai mynsiem shuh shuh ïa ki samla nongïalehkai football jong ka shnong Umsning Proper A bad ha kajuh ka por ban nang pynlong ïa ki samla ban sngewtynnat ban ïashim bynta ha ki kam ïalehkai ban lait na ki jingpynlut por ha ki kam ki bym myntoi. U MLA barim ka Umsning Constituency u Bah Jason Sawkmie Mawlong, uba mynta u bat kum u co-chairman jong ka Meghalaya Resource and Employment Generation Council, MREGC, jong ka sorkar jylla, mynnin ka janmiet u la wan poi ha Umsning ban ïakynduh ïa ki samla ka shnong Umsning Proper A ban noh synñiang da ki jersey football ryngkat bad ki bol, kaba long ruh hadien ba ka la don ka jingïakynduh jong kine ki samla na ka bynta ka jingleit ïashim bynta jong ki samla kane ka shnong ha ka lympung ïalehkai football kaba la tip kum ka Independence Day Cup 2024 ha madan Patarim, Ri Bhoi District. Jason Mawlong u la aiti ïa kine ki jingïarap sha ki samla ka shnong kiba dei ki nongkitkam bad ki nongïalam jong ka Sports Club ka Umsning Proper A, kiba kynthup ïa u samla Kupar Kharayor uba dei u president ryngkat ki samla kynthei bad shynrang. Ha ka jingdon lang ruh u rangbah shnong ka shnong Umsning Proper A u Bah Angel Star Khonghat, u secretary shnong u Bah Reuben Lyngdoh lem bad ki riew rangbah jong ka shnong. Haba ai jingkren lyngkot hashwa ban aiti ïa kitei ki jingïarap sha ka Sports Club, u Bah Jason Sawkmie Mawlong u la ong ba watla um dei shuh u nongmihkhmat kane ka constituency, hynrei haduh mynta u dang don ka jingsngewjan sha baroh ki shnong jong ka Umsning constituency bad u dang sngewthuh ïa ka jingdonkam jong ka thaiñ, khamtam ki samla kiba u la don ka jingïadei ha ki por kiba la dep. Bad ong ba lada ki samla ne ki rangbah ki donkam ïa ka jingïarap ne ka jingkyrshan, un jin da la sngewtynnat eh lada ki paidbah ki pyntip sha u khnang ba un ïoh ban kyrshan lang. Ki samla jong ki shnong, ba ki pynsngew. Bad ha ki pynsngew, nga wad ki lah ki lynti hi, kumno ba nga lah ban ïarap. Naduh ki por kaba mynshuwa hi. Bad nga don ha ki por jong lade, ngi kloi ban ïakyrshan, ngi kloi ban ïadon syndah syndah bad ki samla. Ma nga sngewthuh ïa lade ruh ba ïeit ban ïalehkai sport, ki sport kiba pher pher, khamtam ka football. Ka don por ïa lade ruh ma shu lehkai hi. Te nga kwah ban don bynta na bynta phi ki khun samla ba ïoh ban participate ha kane ka tournament. Ïoh ban ïoh ban da sap ka form ruh. Ban wanrah ïa kano kano ka jingïasngewtynnat ha ka shnong ka thaw. Bad khamtam ïa phi kaba dei kaba thymmai kaba shnong seng samla. Te trei syndah syndah ka shnong. Namar na ki tyllun lang na ka don kata ka understanding na ka mih kano kano ka jingïasngewpher. Ka thai ka shnong kan kiew ha baroh ki bynta. Dei ka kam sport, dei ka samla, ka longkmie, ka longkpa, baroh khoit. Te nga kyrpad ïa phi baroh khoit ba ngin ïatrei lang. Ka don kaei kaei ngin ïa wanrah beit ha khmat. Ngin ïa pynshai iwei iwei na don kam kaei kaei ruh. Na ka liang jong nga ruh ka don syndah bad phi. Te shisyndon ngan khot ïa nongkhat ei president ïa ban ai kine ki tiar. La ka dei ka jersey bad ka bol. Ba mynta ka shnong ba ïoh ban participate ha kane ka tournament Independence Cup ba long. Support ka jingdonkam ki jong ka thaiñ, ki khun samla bad ngan ban syndah syndah. Ïa kata ka jingdonkam ban artatien. Ngin ïatrei, kata ka dei ka jingkyrpad. To Blei ka jingsuk ban kata phi ban ïoh doh ka met ka sa. Blei shu ka liang jong nga ban syndah syndah. Ngam ong ba ka met tuak ne ki samla ne ki ka shnong. Baroh khoit ki bynta kiba pher bapher ngin ïa don lang. Ai khublei ïa ka shnong. Ba ai kane ka jaka ban pynlong ïa kane ka jingïalang. Ka shnong ruh ba don lang hangne. Ki rangbah ruh hangne, Bah Dani, Bah Minot, bad baroh khoit ki member ba don lang hangne mo. Khublei shibun ïa ka por jong phi, da ri ri por ba khyndiat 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 ba don lang kumne. Sngewsynei. Ba ngin ïa poi sha ka phang ban ïa ei kane ka jing. Te kane ka program ka dei ka program kaba ïa kyrpad ïa seng samla bad ki bah san. Na ka liang jong ngi shnong, ngi tip ei dei kaei ka jingkren, hynrei ka dei ka jingkren jong ngi bad san ba ka don ka jingkren, jingïa ai kumba ïa ka seng samla. Na ka bynta ba shim bynta ha kata ka tournament ba pynïaid ka seng samla kaba dei ka Independence Cup. Te sngewbha ban ai khublei ïa phi bah ïa ka jingdon ryngkat jong phi ïa ka ïing ka sem ka jong phi, ïa ka mak ka ri, ba ju ïarap ïa ngi ha shnong na ka por sha ka por, ba bun ki liang. Ka shnong ka por ei, ka shnong ka por. Ba bun ki liang namar ba nang na ngi ki taïew ki la dep. Ngi dang ïoh ïa sound system, ngi kong ban kali. Ha kaba ngi ïoh ban fit ïa baroh kawei ka shnong. Te sa shisien ka wan ai khublei ïa ka mynsiem kaba sbun ka jong phi. Ïa kata ka jingsngew jong phi, ïa ka jingpynsngew jong kine ki samla, ïa ka jingeh ka jong phi kum ka body ba nang kong thymmai. Bad ai khublei ruh hapoh ka jingïalam jong kine ki samla. Tang kine ki sngi kiba khyndiat, kine ba kane ka seng samla ka la sdang ïa ki kam kiba bun kin leh. Te nga ngeit skhem da ka jingïalam ba stad jong U Blei, ba ryngkat ka jingïatrei ryngkat ryngkat jong phi bad ka executive committee jong phi bad ka shnong, kane ka shnong kan long kaba khuh ha bun ki liang. Te ngam don ei ei ki kyntien ban ong ha kane ka por. Sa shisien ai khublei ïa phi ki samla kiba la ïadon ha kane ka kam. Bad long kiba ïatylli, long kiba ïakhlur mynsiem ha kane ka kam kano kano. Bad to long rangbah haba ïakren ïa kane ka kam. Bad phi kum ki samla wan sha kane ka shnong, ngin long kiba kloi ïa ki la party ha ka kam ba ha baroh ki ïa. Te sa shisien ai khublei ïa Bah Jen ruh, ba don ryngkat ngi, paralok ngi, ba ju cover ïa ka media lang, si lang ba long kaba suk mo, ïa ka ïa, ïa ka ai phi, ba don ryngkat ngi.